Kaseng Bharatiya Janata Party kebadan kajing angnut ban wan phai biang Shakabor Delhi bat ban job bon nakayeng ka basan spa sapulai halok sabha yamenta kala deb ban banai ka kerteng jongki arspa nrupnyongot ki kertong nakaleng ki jela Henry ya ka Meghalaya kebadan artli ki parliamentary constituency kimpan shimla aidak aa wadhadu ka khat pratrik uleber arajar pusau ha ka jing yelang ka bakishong ka BJP ha ka khat pratrik uleber arajar pusau kala shong ye ka jingyelang jong ka core committee ha ka office trekam ka badona Delhi banya kren halor ki kertong jongki jela pa per na ka benta ka election lok sabha arajar pusau katkum ka kubor ka bayo lumling bakilat pathai ki bana Delhi ka BJP ha ka te ka jingyelang jong ka core committee kala shong ye perkhat tang ye ka jela Uttar Pradesh Rajasthan West Bengal Haryana Odisha Sikkim Maharashtra bat Gujarat bat ka kerteng ka Meghalaya ka klem pau satya kumman chupintep ka BJP ka lapen mena shwai ka kerteng ki kertong ha ka thup kerteng ka baningkong ha ka art terek ulber arajar pusau da ka bapen benai ka kerteng jong ki shispa khandai pusan ngot ki kertong na ki khan riutli ki jela bat artli ki union territories da ka baken thubru ya ka kerteng menteri rang ba do Narendra Modi uban yakun na Varanasi Uttar Pradesh bat live saungot ki menteri sarkar ki baken thup yo Amit Shah Rajnath Singh bat Smriti Irani tang hadian arta yo tam ka BJP ka lapen bena se ka thup kerteng ka baar ha ka khatsau trik ulber arajar pusau ya ka ba ka lapen bena ka kerteng ki nyopu arngot ki kertong ki baken thup ya ka kerteng ki arngot ki menteri sarkar Nitin Gadkari baru Piyush Goyal ka kerteng jong arngot ki menteri rangba Barim Manohar Lal jong ka Haryana bat Ubasavraj Bommai jong ka Karnataka layo jing tepat haki khindiat sngi ka BJP kan sepen benai ka kerteng jong kibai ki kertong Henry na ka jingbom ye shong perkhat pat chapang ka Meghalaya ka baka election kan long khat khandai trek uye yong arajar pusau hapo ka core committee ka balalong ha ka khat pratrik ulber arajar pusau kala bandon ka ek silendet nama dangshan la ban yu i lingba ka rinsan social media ya ka rai jong ka seng National People's Party NPP ka bla pen bena do president rangba Konrad Sangma ba ka NPP ka numpen yang kertong ha Arunachal Pradesh Padman Kershan ya ka BJP ka election chaka yeng ka basan spa supply jong ka Lok Sabha kan sedang nadu ka khat khandai trik yeyong kata hadu nyosian khat khandai trik yeyong arpundri trik yeyong hinyo trik jumang khlai trik jumang arpho trik jumang bat shitrik ujilio bat ka jingyo yaki vote kan long ha ka south trik ujilio arajar arpsau kon ba ngiju shat jing bam man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngiju bam ye kini kiju ki jing bam man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batai ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya